dapat ini ke program Chongpi ke Diwa Area Unit. I samla lambok starwal marnga i bedi Presiden jong ka CEC ye phi ki dukhat na po ka CEC kinung yalam jong ka CEC nung yalam jong ka Southwest Khasi Hills District bat kum juru jong ka Magura Circle nga ay kublay pilang baro gani ka por kat ki pedan hangni ka kerteng juga jing rai ka bangan roi ni por ka dei ri khasai Trong đom gió men nga trong